Ka noiram ke NPP Women Swing ke bereiru ke MDC ke nongsken ke Kongres Merikapuri kelakam bahagi election MP hau aja apusau ki pajba ke kasih janji ke asyak pentame hak social media. Ha bakran hak jingilap election yau kotong MP ke NPP Dr. DL Nonglaj mentak sengi hamau kedok ke bahap asora konstituensi ke Kongres ke ong ba ke election MP ke kampe ban yanujo ke election MLA dan MDC. Kalau ong baha ke election MP House nem aja pusau upajba awasya yalam bakla da kajing betame hadu bakim sutu ya urkom jit nong ikman kelakam baha kini kisngi kesan pertai ke hirdoru haka bagi breu gijit nong ikmat da ka basyusya pentame om da kajing start ba kajing sempang ka ong ru ba ka sensya kada ka hirdor hakini kisngi haka ba ka mi tang kajing kentok breu ne ya kesoka kamda bisya gikam kumta ka kentu gi pajba ka sora konstituensi bakin bisyal benia omban sya pentame hari breu ki basyu kentok bat kren persya klem nong rim ya ka soka sosi bagini kisi karpomnong jong kasensyal kada kasan partai kam hapo KHDC PUI kalong kuno sosi bani kranange den le apa bani pipan baru kat piwan punya pemawang dari Basram piwan dari jingkit kini to ay kata ke jingkit kini ke jong pi tulung sya ban yalam baklan hakim lagi ki a ke jong ni MDC nama masyayongan nama bile nalada na polisi kausan dari luar jar kendai bar la sauda menta berhabanga yanin ti bagi para MDC ki bayet ki jonga ngayuni ko ki MDC ki jongi ki berale ki jonga ki jonga benda ko khao gundo ka bukin shakari upar ba ki bale ki benda ko khao ki latre na pandang se an bakuno ban shakari ho yala ka konsensi handai ba mamang mga beli ni no kakala bakla hoy nambe ni kata karai ke jong palma nambe ni kata nambe ke jong palma handai ba banjir bagla namang ai phi kanwanra ke jisusi ban kanwanra ni ke jinko hagaru kom trikan khantam na benda kari wa ke jadi jong jong ka sora konsensi ngakwa benong ni pinhang ni ba ande ka pinsusya ya ng makla shwa ba pinjit ya kinong mikpang jit ka kata ka jing shampang jit na benda kuno kay kani ka bansawan hakmat jompi jit na benda ka loy ki jong kinong din ki jompi jit na benda ka yen ka sem ka jompi bar khamtam mapin jit ki kibreu ki makin sai sarong ang mga yan hangye banong mga sarong ba iyan nakapati ka jongi em na mapilipan sa tupay babaye ka MP election kamde tang nabanta ko ay kapati ka MP election kaday nabanta sarong sa ya kinong terbor jong ka July ka jongi Midon ke election MP. Tika MLA ber ke MDC hakijinya linti ke joma ngai iba kisarien berbong ke election. Ke election MP par ka khambe. Nama ka ngai ba ki paiba ki kham no shata shabaki mon. Shata ka jiba haki por ki banale. Hamre ka ka bangurom election kebetulan sudah waktu sahur MP election. Kalau sudah no kata ke election keba ampun berhak. Election kebangala abanong jaka berbulan. Lese kadai ke election keba upay ba usah ialah bakla. Kaji usah ialah bakla kadai lingba kini social media. Hakajila nanti ke jonga ngayon shisha ka social media kalau teri borda ada kata-kata ban mentame ban nong mon raktin pharen yang brainwash mo mentame brainwash kalau
Maharaja pen thamne yang ba lengbar ki social media hadu ba lapan lumai ki jimut ki jimpar khat cho ki babon palang hadu ki romba hadu ki khulung khamtam ki kun samna ki be ki chuni kim smotho ya kata ka jinjit jese nomni khmat kade hakalo kado hagi kisni ngasosi banyak hak champi ko pai ba baye bangai bakasan berthai kalahir dor hadu kata kam dan shu ke jinya buram markanya kisna ki wale now ye phi ka election kalong ka election ka pai ba uji chicha da kamwan ke jong ba da ka jing smotho da ka jing sham kham na dia hakini kisni kamli shu da ka jing sham kham da ka jing sta da ka jing smotho jong ki long ka bon hanbai ba la shuban mano ban shupen khambe te kam long kunta ki ba kam long shu kata ka san thai ka ba ishong kun kata ka kam sinchar khadar ka ba ishong kun ka ba ishong nya hanbai ba shutam tanai man kasni man ka minute man ka second chulawi ta man kan thawriya long mo man shupen thaw tham kam jibha ni mita ni don ha ka yang te ha bo ke chi disi hanbai minumna abano man shupen thaw ay ka kar kon tri kam jage isi lara ka dei to kitri ka be ni ha hiru bana banjaro ke minumna man shupen thaw bala tak ko yindan ha ka bor ngani ka long ko bakla lara pindan ha ka bor hanbai ha piyui pa bagita ki bedan ha ka bor ha bakiai ya ka tar ke jishakri to bahata nabanta ke juna ke jangi nabanta ka ri ko jadre de bendante ka por ka man ha banjaro na de bendante ka por ka man ye sokti na namarungi ki no ki no mi kha ban shakri yo ba mindi ki ki no mi kha ban tan tan pa no mi kha ban tan tan yo ba ban la bakla yo ba wa ye jangi bale ni hab ban bishar dunia ba ayu ka sarkar ka jangi ka lane habo ka jiam ka jang usia madan buram jangi ni no ke kran party hamne ni ne kran pe hab ye dei kita ki ham sanchar ki jangi ki bakle ya kata ka jala ka jangi ni ne kran ni ki deputy chief ministers ki baye ki jangi ni ne kran ni ki ministers ki jangi ni ne kran ni ki analysts ki madan buram ki jangi ayu ka baki ki lane tamu pinda ne ni ha ka bor ki ko aban shi ka jibor ka bor yan balai ro kan nei la no kunta tule ya chopai ba da betul smotho lekin nomrem ki jompi ki nomrem ki bahan ki jompi tum no ba phe te la banda ke chal re aule man chulai man kula kar yo pa ya kata ngano ngai phi ngalang no mi khat me ka la sautam kam nei ka basuk ye ngaru ka banang bangan la ban pendak lo ki kamram ki jonga habo ka consultancy kan no tang ki yana ni ki dan kurang ki jongi kan no tang chief minister ban kurang jongi ba ha ban pe ban khri ki juma bara ko mai kan no tang ki ma ban na pendak ki ka kamram ki jongi hendai na no ngai phi ba ki ba bo balang ha pi pe lingba ki la ko thai ku bo phi ni ba yu ba ka sarkar ki jongi ka na phino ba phin phai na ka liam ne ka puli ko puti ki la prasham phino ba phin phai ha dai ne ki sorok ki sin ki la prasham phino ba phin phai ha dai ne ba ka tourism ki la prasham ha ba phino ba phai ha dai ne ba ka koi ka kya ki la prasham ha ba phin phai ha dai ne ba ka sports ki la prasham ni na ba na 6% banna ban indap ya ka kam handai ki kham shong ka lang thi hang ya ko secretary banna ba ki kham tre handai par ka long ka bas snowsi ka kata man ka sni man ka minute man ka second ten tengah kwa IP go pa ba ba ye ba ke jiwan ka jongi ngai ka sni ba kham tam na ka liang ka jongi president yemen ye ban ro jo phi la khali phi chakani khali meeting habe de ba yani ka MP election ka ba MP by election ba hakne kapor ni don I candidate badan buram jongi nanam penjong cho ai candidate badan buram jongi in chai and repeated bha by candidate jongi ide to candidate uba kensai
ubajanai baru bedon kemensin ban syakri na benta kejela kejongi na benta kejad bedu kejongi ban kemetskan bahaba pidon mentahani